Kublai pi baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentah keseni Shillong. Nadu sau tarik naiwin enyat kalino na tem yau maulong. Yap Samla na rangblang hajan pos elektrik. Kerpat kahitu yaulat ban pasyau hau menteri rangbado. Ban la pelat patba ya ka foto electoral roll row ke Southwest Garo Hills. Ba mentang ne phai shiki Khubor ki bakhamne. Ka Deputy Commissioner East Khasi Hills kong RM Kurba hakalai pautarek Risaw kalapan bena ban pelat ya ka surok hatam yau maulong ban yat ki kali kenang ban penduna ya ki dheng kali ki ba ki kha hakani ka than tang namar bala jur palat ke jingkhapnya. Yakni ke surok lakang banyat kali lajan arsnam menta. Ki polis trafik kinsa penyat bed ya kalit kawan bat karung kami jengki kali hakani ke surok. Lakan tu ya kinong nyak kali ban bu renti ya kajeng penyat jengki pulet ban suk kalit kawan nakani ke surok. Ki kena nasionong rang belang Southwest Khasi Hills katba kidang let tam soot haklau. Kilalap ya Samla James Wilson Thongni kat kendai senam kerta ubana kaju kasnong ubala thia lengktar hajan upos elektrik haka por step lai pautarek Risaw. Kila pentep marmar syaki bor snong ki bala penkit no ya u Shillong Civil Hospital. Uni Samla ula klat no. Empala bentep ya kadau tenrai halor kani ka jingja. Lese tat hadu baki doktor kinda pendep ya ka postmortem. Intip nak kanu kadau uni Samla ula klat no hajan upos elektrik hakata ka klau. James Wilson ude ukon jaga kong islanda thongni narang blang. Karkum ka jinget hu uba boxstone thongni secretary snong bon ki pos elektrik hakani ka than kila rembat sator na ka jingbam ka sarang. Kinong snong karang blang kila kendit da ka jing sngosi yakani ka jing klat no jong uni Samla. Shillong ngidon kajing sio no musim susi namar ba de kajing lap jongi khna nan ne miste pa por crash teng ye thrai mata mal khna kimda tip bhai ka por tum rei shulap trai ba ne don upus uba lahap usainar ten rei jisha ni kasnong ngila persiang ban ai report la bon teligi report ngila phai sik office banong bakidon ki post ndi tang ne kidon ki post ki senar gelong thik kum ki senar wajan kri ka office bude klam le ye tingi jisang ngila ka office klam patio ngala ong chisin ba la da je ye pi ap tang tabari yabriu dala yabriu phile gumno pinang la ampani mi briu ti jisa office ke haban le ai halor ka dijingjia ni ka snong ru ni mahap ban ong ba ngim don ka jing song suk song san la da kalong tangkum ne ni haban ai ka report ka batikina seki bor ki ba halor inang taru ngasu ban ong ba menne mestep ka jia kumto inang mut pa ka jingjia tang malumala ndala on page ni kirang ba snong ni lapen ban ba upos la ingding hadu tenra jo ni upos wat kimrat kimreng ru ngi yang tu iknai risang kilayap kapau nu pos la bon singi udan hangne te ngi don bok ba yap tong wei brio inshallah di ben yap bon wat ki khna ki won khar so stap hangne mar don gading so stap hangne te ngi kum ka snong ngi dawa ye ka bor jong ka an khamtam ka MSCB mo kurat kala turti pelat kamde tang pos snong ngi bon ki than jong ngi isngau ba don ki pos ki balajan khlem ila bam sarang war kini post ber late di post snong ru ila bam sarang re hadu mentang yu i ba ka MCB joga makurat kam le ye kam patiu ye
Tingi kum Shillong ni Pha ka Khubor balong mangidon ka jing dawa i ka office. Bagade ban le ye halol ka ni jing Jylla kijing yap jonu briu ubakerteng ujim Wilson thongni bodang khat khnes nam arta ukun jong ubalum lang wanyang bat ka alinda thongni tidang meni ka jiji kum to la kit sa civil hospital bat menta gidang don po civil hospital bat ni sutu bolak khat na ka pertai bat ngintip ke ban sale kum ka Shillong sa pendep kum ka Shillong satang-katang nang api ka report nang thi nama kita pendap i Khuborjylla an tetap kumtang sebenong ba sa chisin kirpat jur ya ka office ke de wan remote ban remote no kloi kan bala na mangi iyang ni urusaina ru bodang don menta wala da upus uyang kumto gila dawan prisna meni do laiman tingi i upus ru harendang briu dang jo harendang briu te kane kan bu biang ka jing ya briu sa chisen te katno gi men sim kan sim ngim tip syu te jisha office menta hi ke de ban kloi ban le ye ada ji sa chisen ke mun ngap ai ka jitenge jisha ka sarkar ka dem pristam te mor sistem la dem wen kam sundon ye ni briu jong e cb mo kurwat la da kam le ye te gidon gi laiman gidon kini ki ja masrul ki ba pej ki ba jingo jisha ka pej barabor tang ba kim jule ye hadu ban jia kum ne ngidon ka jing susi ka bakrau jing no sim ka bakrau kum ka Shillong tin magata i Pha Khubor ki ba halor ki ba pej kum ki minister ba pej gane ki ban le tenge ban ai ka jing tho ka ba tikna ba ki de ban le no kloi ka bala tangkum ta kulisibun Kinoy alam kaseng bahalang Neutrap Integrated Territorial Organization hito bakan top ya uba Donbok Dekar President bat uba Wan Bon Dekar General Secretary dakajing tho kila ai hakikti jong ulat ke Jylla CH Vijay Shankar hakaba ki kerpat yu ban pasiau hau menteri rang bado bat hau menteri ki kampo yeng kari India ban phai din shiki jingate soskular hapadeng ki kli nong senshar ki hima khasi bat ki bor senshar kari India hakapor haba ka history jing lai luit kadang lung bat sedang bat suthet hakata ka jing kerpat bakinong yalam ka hitu kila ai haulan kila penkan maru ya ka Sarkar India lengba usi Rajago Palachari Governor General of India ulasoi bat yate bat ki arpusan teli ki hima khasi ki bala penlong ya ka weka kunhun Federation of Khasi States kini kinong yalam ka hito kila kerpat ya ulat ban pasiau syaki bor bahakli du kari India menteri rang bado bat menteri ki kampo yeng ban pentrekam ya kita ki jingate hapadeng ka Sarkar India bat ka Federation of Khasi States yang juga seng itu ni lawan ni kenduk gubernur jongka Jylla ni lah air ni kan ni ka dorkas kumpon sepun kenal kan ni ka dorkas kan ni ka kebalaisian kan ni ka juhi kemenengkom ni aisu prime minister posnam arpo wai hadir nang tu ni pembuat su home minister pernila air su gubernur Barim Setia Melik kan retrik nam arpo wai mentah pat nila yo ban yakran yu ni gornor ba menta kajing yakran ka simpor ngi kumba hadu sanhom tuna skenta kajing nia kajing ther kadon lang bat bidi tiwari mo habang nila pensmo ya kan ka benengkong gamat ni kade ba mansukule de kan nong request for constitution of a special committee by the office of the honorable prime minister to be chaired by the honorable union home minister of India to give effect to implement the national solemn commitment laid down in the annex agreement signed and accepted by Shri Raja Gopalachari, Governor General of India and the Chief of the Federation of Khasi State on 17 August 1948. But kabaar kadai kaban depoliticization and provision then seat for the Chief Slim Lingdo Serdar Wahadar Daloi Hima Eleka to elect among themselves as nominate member of the Khat and Jhat with a term of 2 years. Bangi referu ya ka constitution yang kaneka amendment 6 schedule lene kata ka 125th amendment bill 2019 lese mentap kan sami ka jingkeli ki babun balang kantam ki ba balai uhito mental laisian kanthi budien ban kontop yaki daloi yaki siem bat ya ka nokma hapoka dis council but bandi politicize ya kata ka dis council lene ban kata ka ongka partiless mo
yo kat to kat ne ki city ni yo ru ya gi nilai i ru ya ka jinglong jingman ka dis konsel pangan su pangan peni ye pi kan diat la da bidang kan mau ya kan ne ka city ka ba lengba jong gornor barem takat haroi phak kan ka mesej ko dis konsel ka ba hangni uthok shai ba either all the office bearer including the same deputy same linksor bakrau sardar right and the Shnong member of the executive Torbar of the Slimship and executive member of the Shnong should be allowed to take part in political activities or election or none be allowed so that uniformity would be maintained. Kata kawai mo kabaar pan ba baling stress bong bandai banon kam banbar yeki political parties banishim benta hakaneka election sega MDC pe ngan supun kan mau ya pi kabeneng kong bangi stress bangi kwa bakan long kat kum kan ka municipal election kum bala convince kitu ki live art league Shnong ne hapo Shillong kat 32 village ne hapo Shnong city ka ba kila convince kini Shnong ba ban yashim benta ha kan election tang ba kan dai party less te habi dai kan ka dus council ba ka jing kwa ka jungi mar ngi lai pe da pi kan mau an su nomor hang ni la thot kin ten nong wei ngan su pule kan dia the politicization of the social and customary institution by the political parties has reached such a level that during 2015-18 a new political party came out of the cut kabomut hu arhajar khatsan khatra kala mi ka wei ka political party na po this council kata ngila ya keren ngila pen isu gornor ru pa hade halor kata ka nongrem bangi don kam ye ka party less bat balingi kwa di sim di daloi ban song hantai ru knang bala ban codify no iki an ki kanun ki basa te kat ba kadang de hi ka party base dalai lai ru mla ban pembet ban penwandor ya ki an ya kita customary law ki badan hangtai Deputy Commissioner Southwest Garo Hills Himan Nayak kala pelat patba yaka photo electoral roll row draft photo electoral roll jongki constituency MLA ki badon hakani ke district hakalai pho tarik Risaw. Haka jingalang bakerpang ladon lang u Dr. WCR Marak ADC bat u CRN Samla Executive Magistrate bat lasam yakani ke thup kerteng jongki nong thep boat syakinong yalam jongki seng san hima hakani ke district. Kipat ba kila aban lej pej sani yala ki kerteng hajaka balabo ha block office DC office bat naki booth level officer ki bala thong kerpang ki badon ha ki jaka bat kishnong jongki ya ki thup kerteng bala penmi la pensyong nong rem kulum ha ka shitarik kelalungkat ar hajar ar pausan uba penyat sing CEM rengkat berkakun hun jong u ha ka lai pho tarik Risaw kilalet ya kendo ya ulat CH Vijaya Shankar hayeng paki dulan jong u ban ai berban penpau ya kajing sngongo halor ki jing menjur jong u ya ki an ro baka KHADC kala pha ban yo ya kajing menjur jong u ki bala sa teng la bon benai menta ba ulat ula ai kajing menjur ka KHADC kan yat syakmat ban pentrekam ya kini ki an na ka benta kajing bet jing biang ka roi kapa bat jing mentoy ki pat ba ki badon ha kajing pet jing khmi jongka uba penyat ulaong haulat habalayo ya kajing menjur jong u kini ki an ro kilalong menta ki an bapaka bat ka KHADC kan pentrekam mardor na ka benta ka bha kamiat jong ki pat ba ki bahap ha kajing pet jing khmi jongka kaliang ka council hi bro kawai da ka yeng hi bro kawai ila dep ban menjur bat dangshen ru kumba pilatip ba kumba nyotli ki bills ki blapoi hangni po Raj Bhavan ya kaba nakaliang jong honorable governor la dep ban ai ya ka jing pen scam la ni ka asen habide kini ki bill kumbah ndru teli de hakabide ba kini ki bill ndru teli ki bang la yo ka jing menjur na ulat ke Jylla nakaliang jungi ngisodai ban wan ban ai khuble kum ka council ya ulat ke Jylla Honorable Governor CH Vijaya Shankar bela sengap ya kajing pensngo kajungi bat kajing batai kajungi hakabede bat kajing don kam banyo ya ka asen lan ya kajing menjur ya kini kibil ki badon kam ha te kuman syupen kenmal
kawai na kini ka bill kadeka ilaka administration second amendment bill arja arpulai. But ia kini ka bill ka principal act jong kani kadeka ilaka administration act kat kandai spa kandai kuwai. But ni snudai banwanra jing penkelal ni amendment ha kani ka act. But kani ka jing penkelal ka bangi khot keteng ka Khasi Hills Autonomous District ilaka administration second amendment bill arja arpulai la yo ekajing menjur. Ke ekajing mentoi ya kani ka bill banyo ekajing menjur bat ke ekajing mentoi ki ba kajing mentoi hi kalong ha kajing sinsyar khadar shnong ka bangidon hoi ko mangitip hapo rikhasi ngidon ka sinsyar seim leni sinsyar ilaka leni sinsyar hima ka bangitip kabadan kumbasan pusau teli de ngidon ki seim ship ngidon ki lingdok ship ngidon ki wahadadar bat ngidon ki sadar ship de nak kini kisan pusau teli ngidon sakemba palat lai hajar tam teli ki shnong hapo jong kini ki ilaka te ngisul tu bakadon kajing duko trekam hakabede ban pentrekam ban penklan ki bor sinsyar shnong hakari kajungi te habede bakata la sonde yangi ban wanra ya kajing itu lene ban penrung ya ka jing trekam jong ki seng samla bat seng long keme hapo jong kani kabil bat mentang ngila yo kajing menjur kala long kaan bat kani kaan kan itu no lene kan recognize no ya kajing trekam jong ki seng samla hapo kishnong bat ki seng long keme lene ki seng kethai hapo kishnong de kani kan yarap ha ya ka dorbar shnong ban pentulun ya babun teli ki kam shnong ka baka kadon le se namenta ka ngipai ya kajing shngan lene kata ka public safety security le ngipai ya kajing Jylla jong drugs barung hapo ka shnong di thau menta ka dorbar shnong kala kham yo bor namar bakla don sa kajing kershan na kiseng samla kiseng long keme da ka bai itu yaki da ka an te bat ru kumju ke don ru kan kajing mentoi hakabete bat kajing rung shnong jong kibriu banabar hapo kinunu ki shnong hapo shnong hapo rikhasi balada dei wat iki wat dei ki khasi ru ki badai na ki wewe jaka ki bon rung shnong lani ki bam dei ki khasi ru lani ki ba shabar Jylla ru ki baki wan ban rung shnong ban sa wai lani ban trekam lani ban le kanunu ka kam hapo ki shnong ki hap ban register shwa hapo ka shnong Badak itu ki Khubor la poish ka bakun tar hadu bangyan daya syambiang Khublei Shibun.